Kylli phi na rit. Sta ki leh bor. Te sngi phainar ki kaw ïa te kop. Kan ka re ba kop. Kan. Ta phi. Kan. Ta sta da la dei por ïa leh. Kylli chwa ai ba. Jok bia u Messi ar u Yamal. Jok bia kop. Ja Messi. Chumnan phi thok se. Oho. Meh trim Yamal. Oho. Oho, je oho ane. Ha? Trim Messi. Cha. Ta sa kong mai trim u Messi mai trim Yamal. Messi. Ta jok bia ïa kop ta diang. Jok u Messi. Ta sa dang sta da la ïa leh bor u jok u Messi a jok Yamal ïa kop. Messi. Chu bot ini wei chap. Ko le Messi ta Messi. Yamal nga sa ïoh te dur sa ïong. U dei paralok ïong zu tu. Paralok ïong zu. Ta u te Yamal u ji sa dei tu u Messi u la. U Messi ta la le u. Te. Sniewbok ka suiñ bneng mynta ka slap. Peit kine ki la pynkhreh ban shna ïa ka dara, ban pyni ïa ka screen na ka bynta ka jingïaleh final na ka bynta ka Spain bad ka Argentina. Te no na pdeng jong phi ki nongkyrshan jong kine ki artylli ki team ki ban sa ïakhun ha kane ka final kaba dei mynta ka janmiet. Hapdeng u slap kine ki bun kam ban ïa shna ïa ka dara na ka bynta ban peit World Cup final mynta ka miet. Ha kaba ka jingïakhun kaba mynta ka miet kan dei ka Argentina pyrshah ïa ka Spain. Te khyndiat nga kwah ban batai ha kaba ïadei bad kine ki team, kine ki team ki long ki champion ha ka pyrthei baroh kawei. Bad namar kine ki team ki dei kiba la paw khmat, la ka long ha la ki jong ki jong ki continent, kata na ka continent Europe, hapdeng ka jingïakhun jong ka cup hapoh ka continent, te ïa ka champion jong ka continent hapoh ka dewbah Europe, te la bat da ka Spain. Nangta ha ka dewbah jong ka America lane ka Copa America, te la bat ïa ka champion da ka Argentina. Kata ka jingïakhun ka jong ki ka dei ha u snem 2024. Te sa peit ha kane ka kynti kaba mynta, kine ki jingïakhun kaba mynta ka miet ki long shisha ki team kiba da satar haduh katta katta, bad ki long ruh ki champion ha baroh ar liang ki team.